Ka music video kaba ai kyrteng Shiteng Lynti na ka film Khawah Nongsor, kaba la rwai da u Ram Suchiang bad Madi Kithei Rymbui, ba la ak da u Sam Pyllait Mitre Lypon kum u Tyngshop bad ka Sanmilia Mawrie kum ka Puran, kan sa pyllait paidbah noh ha ka 27 tarik mynta u bnai Jymmang 2023, ha ka por 6 baje janmiet, ha ka Chwa Syiemlieh Production YouTube. Ïa kane ka music video la ringdur da u Bah Elvis Thabah, uba la direct artat, ba la pynmih da ka Chwa Syiemlieh Film Production, katba ïa ki kyntien la shna da u Bah Section Syiemlieh, uba dei u producer kane ka film. Ki jaka kiba la ringdur ki long ha kper slasha ha Sanmer, bad ha Lapynhun Park, kaba don ha Sohiong. La ïohi ruh ba ha ka por ba ringdur ïa kane ka jingrwai, ka Puran Sanmilian ka la mih ñiangkhriat, namar ka dei ha ka por tlang ha u bnai December 2022, kaba don hajan ka pung jong ka Lapynhun Park. Hynrei hadien san bnai na ka jingïaid lynti jong kane ka music video, la ïoh ban pyllait noh ha ka 27 tarik mynta u bnai, ka dei hadien ba ïa ka film Khawah Nongsor la ap line ban pyni ha Bijou Cinema Shillong, hadien ba la dep ïoh certificate na Guwahati. Ïa kane ka film la ak da u Sam, Sanmilian, Barisha Mawlong, Arman Disiar, ryngkat ki comedy kiba la paw u Mickey Lyngdoh, Sunday Salahe, bad u Jimmy Wan.